Namar beli ke thong ke jengahi kelong. Ban kli. Ban kentiu ya ke yo ke kot jong baro unong song snong. Ngangam snotenat bandan tangui hes pa apo smith. Nakwa pamangi baro ngine bet lang, ngine kiu lang, ngine biang lang ke kamai ke kaji. Ngam snotenat bandan tangui hes pa apo nong krem constituency. Ladang-ladang kalenting ngine penerus palut ya baro. Ngam nget bo play. Ngamngai bo blay unbo tangi we briu hakan nong krem konstituensi bo no bobit bobiang ngai ublay ubo ya ka spa akan ga reachingi bangini kiu lang ini bit lang ini yo lang ya kata ka jing toy ta ga nong rim ga sha namar ta ka jing job ka jingi hakan ga election kam de ga jing job ka jo barden ka de ga jing job jong phi ki pat ba ka job ka hot ya ka thok ka shuko ka job ka perkhat lang ya ka perkhat mentor shimet ya ka kwan mentor ka job ka jing bha ya ka jing sniu ka job ka nong rem ban tai ya ka ri amban pen klem ya ka ri ka bi ya ka jing marta tongin ya nang ne shikma ni ya da ka jing job ni ne beteng ban ya na ka jing job shaga jing job na ka por shaga por ngala sha shitam arfulai snam hadin bangala terwa sigi patba jong ke jat benriu nya kan ikan nongrim ka banga yeng haduk menta ku ki patba be jonga khat khandai spa khandai phu khandai men banga dang long president jong ka seng FKJGP haga lai phui trik jong no pra khat khandai spa khandai phu khandai haga por bangi khlalak bat ka spa snem ka barim bat bangin jam shika spasnem kabatmai ngila prong ya goy ke jingalang hapo YMCA maukal lai po trik ka seng kisiu ka prong daga concert lai po trik ka FKJGP ka prong daga jingalang priang buram ya ka spasnem kabatmai ngibo ya ka team haga daga jingalang baga daga team ka bangibo kare ka hot shika hajar snem kabatmai ngalakot you home minister, ngalakot you padar, ngalakot you pastor, ngalakot you businessman, ngalakot you giseng balang. Bangin keren halor kata ka team giseng, ya kita giseng kita syukur. Ngaladap keren lupa. Orang kecingala election kecing ngem ko ban pentame, ngem ko aban thok, ngem ko aban syukur. Ndai ngaladap keren lupa. Balada ke NPP ke Job Bon na Garu Hills. Ka UDP ke job bon nang ni kinsay trelang kalaja ka klamba kala suang baka klanya ka taga surjo patba bagi kwa sorkar sengrulum ka syudon ka jing persyang tangkat tu kat ni kenta ha kerukom juga drama ban penyo andrei kaladon lupa ka jing pendek baro kilele lang ngahing ong lada dangdon karan karem ngalabha banga syong opposition kumbakan to deputy chief minister ba prestun bagi ta kiseng baro kibitre lang banyi kibabenyengin ada election ti sawanti jingkang ngin sa pensyong sejrong bos ngin sa ada lengkenot ladai ban leran ki lada dangdon karan karen ndai plus ngoto kum ki patba namar kata penso to lami ki wei baga jingkerman ya ka jat benriu kandai tangha ka voice of the people party bat akan nongrem ka jingi kum ki nongelam Bat kum ginong alam ngikwa balai babon menta kim sukshu yo arden kyo lada kani ka politics yung arden kayat ka urlang nginyap ngindunang mangiki hespa namar ki hespa bon sin kat bayo lada kiyo katno katnuru kinumdap ko kipat ba kinsas kisgo bagata ka jing kata ka thong bu arden ubo akmat kan kta yaki